Ngidon kam ki kena samla, ki bantai ya kari. Mana ada kalong kan ni dor takut. Dan sipai syo. Ki sipai jong kari ki banduai, ki bantrai, ki ban keta, ki ban penroi, ki ban penpar, ki ba la bantai, ki long yeng, ki long sem, ki jaka, ki boper. Haka kam business, kam politics ngong pi. Haka no kam la da kalong kom tala ajot. Ajot. Kadai kata kam dai ngi tang masyupet ya ki YouTube. Masyupet ki news mancong ani balai kom ni ani balai kom ta. Kadai ngi banduai. Induai rumah kaan kan trikam. Kaan kan trikam nginduai. Bakita ki badan hakaan. Kin sim kia sisa. Hoi kiru kadai tang ki breu ki thak teng. Mo han ringin duai bakin yo ika bor. Baru blai un pensange un kang ya gini ki kerdop ki jongi. Ki kerdop au ki yo gini ki drugs ki yo ban manrung. Blai un kang ini ki kerdop. Bagi jing temu joki kan feel. Bagi jing persang joki ban penrung ini drugs. Sisakan pula mulut baro. Kadai tang kabor blai ka bala ban ya dai ini ki jela ki jongi. Kam dai su kabor breu. Hoi u breu udai tang mau uta uba syia trelang baru blai. Rela blai trai. Breu ki jingle ju long leno ai lut baro. Tading tang ni kapor ka bamenta. Asngo bangin simentalang. Bangin ya duai na ka benta ka ni ki jela ka jongi.